Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hasmit, persyak doyab doim kipat ba, ya ka UCC. Kajinya lang jong kipat ba, kinong elam ba per, haka live hoterik unailar, hajar polai, kabala long hasmit, kila rai ban persyak doyab doim, ya ka jing temu jong ka sorkar indi, ban pentrai kam ya ka uniform civil code, lane ka UCC, hakari, kam tam hakane ka jela, namar, lada trekam ka UCC, ka bor bat ka ding jong ka six schedule, kan lip no soit sendon. Ya kan ka jinyalang la khoda MDC ka mau kan rew ubak martil en mukim lembat kiwe kilaya kren sanibha halor ka jingta ka UCC lada ka sorkar indi ka thombor ban pentrai kam nama baka kenra naphang ya ka riti ka dustur ka khenja khenkenja ka sensar khadar ka khendeu ka siap bat ka laban penlip sendon ya ka six schedule ka bala aiker pang ban yada ya ki riulum ki nongkren kentup yu nongya sat an ubak Erwin kesu tengah ubak martil en mukim berkirang bak snong kinong elam ki kenhun ba per ki balai simbenta kila penpau baka UCC kadai ka bama hadu kata-kata nakam ta ka jaj benreu namar baka penmadan lut klem da buram shu ya ka jinglong kerpang ka jaj benreu kila kedeu bahakine ki sposnem bala sensar ka BJP hakari ka jing temu jongka kalong ban persyak bek ya ki rit paj hakari kala pendam ya ka artikel live pak nyopo kabala aibor kerpang ya ka jamu bat Kashmir bat kala thau ya ka Union Territory ya ka jamu bat ka Ladakh kane ka dei ka jinga lang jong kinomi khmat ki rurang ba ki ba hap ka mau kan rew nong krem bat mauren keneng eri bat ka jinga lang kala rai ban persya ya ka rai jong ka sorkar indi ban pentrei kam bat ban penlong an ya ka uniform civil code laung ba martel haba penpau ba ka UCC ka dei ka bala temu ban pendu ya ka jinglong kerpang ka jaj benreu ubak martel ubadai UMDC ka mau kan rew ulaong baka UCC kan penmadan ya kiriti ki dustur ki baka jaj benreu kalayate haka instrument of accession ka balawan ra ya ka six schedule hapok ka artikel ars pak sopsau ar hapok bracket bat ars pak sopsau iwe hapok bracket hapok ka six schedule ka sorkar indi kamlak ban sina ya ki an ki bak tak mat yong ya kan ka schedule laung bak martel ulayat hu baka ke HEDC kala ben persyak jur ya kan ni hendrai kampat hun bat kala khot lang ya kinok sensar haka rikhasi bat kala ben persyak ya kan ka UCC bat kumju ka ke HEDC bat ka GHEDC kila menjur ban persyak jur ya kan ka an ka sorkar indi ka UCC ka ketak madyong ya ka riti ka dustur ka ketin ka telit ka syongkha syongman ka jat ka kenja laung bak martil ka jingalang kalarai ban thok saka sorkar indi syaki bor ba per kinong elam haka jela bat ka than sate lamingi bakin krisyan lang ban persyak ya ka UCC la thau ya ka komiti ka ba kerpang ban pentelun ni kirai jong kan ka jingalang laung bak martil